India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingshah pynïap ïa ki Khasi kiba sah ha Mukroh ka la dap shisnem thik mynta ka sngi Balang, ka 22 tarik u Naiwieng 2023. Ka jingshah pynïap ïa ki san ngut ki Khasi ha Mukroh ka dei kaba la jia ha ka step jong ka 22 tarik Naiwieng 2022. Bad ka daw ka long ba ki Forest Guard jong ka Assam ki la pynsangeh ïa ka kali kit ding jong ki nong Mukroh, hynrei kim shym la sangeh. Bad kumta ki Forest Guard ka Assam ki la synreit kuli naphang ïa ki trok. Ka jingdkoh jong katei ka kam ka long ba ki pulit jong ka Meghalaya kim shym la nud satia ban leit kem ïa ki nongpynïap briew kiba dei ki pulit Assam. Bad katei ka dei ka jingtlot kaba la julor palat jong u Conrad Sangma, Myntri Rangbah lem bad u Myntri Kam Pohïing, Ma Lahkmen Rymbui ha katei ka por. Bad kam dei tang kata, ha ka jaka ban leit kem ïa ki nongsiat ïap la ïohi ba u Himanta bad u Conrad Sangma ki la hiar sha Delhi ban leit dawa ïa ka jingtohkit da ka CBI halor katei ka jingjia. Katei ka jingtohkit kam shym la sdang haduh mynta. Hynrei kaba pynmong mynsiem ïa u paidlang ka ri Khasi ka long ba mynta lei ka Assam ka leit kam trai noh ïa ka Mukroh. Bad haba ka long kumta, ka pyni ba ïa ka jingtohkit halor katei ka kam pynïap briew kam dei shuh ha Meghalaya, hynrei kan hap ha ki pulit jong ka Assam. La sakhi ruh ba na ka liang ka Khasi Students Union, mynta ka step jong ka 22 tarik Naiwieng 2023, ki la leit ban wah da ki plakat ha baroh jong ka sor Shillong kum ka dak ban kynmaw burom ïa ka jingshah pynïap dusmon ïa ki Khasi ha Mukroh, ha ryngkat ruh bad ka jingthoh kiba ong, ym don sorkar, ym don pulit, ym don shipai, ym don ïar mangkalai ban ïada ïa ki Khasi ba sah ha khappud. Ki san ngut ki Khasi ba shah pynïap dusmon ha ki pulit Assam ki dei u Bah Tal Tariang, u Thal Shadap, u Six Talang, u Shirup Sumer bad u Sidhar.